Shugor Naka Shlem Jong Nongsan Hima. Ka Jingther jong Lapbah ubajur menta kajanme jong kasi balang kalapenlong ya ki babun ki jaka jong kasurok ba na bernihat ter sedu ki benta jong kathan kana para ba kindap bat Shlei da ka kaba kabu Jngi shikade ya ki Paidbah nong let nong wan kat kum ki durki ki balayo lum lai I ya ka jing Shlei ha ka surok ka barung na surok ba shakeleng batru ha ki benta jong kathan kana para batru ha ki benta jong kathan bernihat kani ka jing jor jong uslap kade ka balap kham jor bat kham he habayanu jor ya ka jing Shlei ha ki por slap ki balalet no ha kaba ki benta jong ka surok ba ha jing king Jorabat kala jan Taplup wat ya ki kali saw shaka kabala pelong ya ki brio bat ki nongnya ha ki te ki kali bakin hab ban chu Jngi ban poi sheki jaka ki basngan ban lat na ko Napita. Ano yan? Wah, अरे কিমান দ আছে ঐ বহুত দ নেকি有兄弟在人山。